Cipra Tent House, ban penriam ya ki yingjing kawai, ban penbang ya ka saun ha ka syat karwai, bat shibun kitiar ngi aiwai. Pun cengi ha un number, kendai sau lai hinriu kendai pra-pra sanot lai. Cipra Tent House. Kajing penilai football ka ba arsngi, ia ka bala peniat da ka seng Confederation of Ribohoi People Merdon Unit. Kata ha ka pratarik bat kendai tarik unopra arjar arplai, lala aban penhap perdano ahnen kesngi, ha ka jungwan poi jong kinong ilam ki bahak lidu jong ne keseng balang hari Ribohoi district. Ia kini kejing ile kai final la yakun ha pedang ki artli ki kanhon, ki bakentup ia ka dap biang ika, persya ia ka lat Merdon. Ha ka kejing ile kai klalong ka ba khat ba pedang kini ki artli ki kanhon, henry kejing la jong lat Merdon ban tap artli ki kol, kala penlong ia keti kanhon ban ra sendon ni kanam ladu, ban ra ikanam job na keti kelempong. Nalor ginong ilam jong seng ki baketup yu ba bandari rentatiang ubri presiden, uba pateng mersing ubri working president, uba Juban Swear ubri vice president, uba Markus Makri ubri general secretary, uba Shining Kentla ubri finance secretary. Lawan rubani don lang do uba Ransom Sutunga ubri presiden jong Maukar Sports Club kumu Kongsan. Berwa Morris Lengdo ubri assistant secretary jong seng, ubolong ha kujuk por orang ba senong jong senong jerasi kumu Sumbut Kongsan nalor jong kiwe pan. Habang ipit kay, ya pi. Naki artli ki tim. Pi don kasap. Baro artli ki tim. Ki player ki bilek naki dik artli ki tim. Pi don kisap. Bat ke talent. Ha ka bilek kay. Banilek kay. Bat kawai na kaliang jonga ka Singapore. Nakwa banshu kentu. Ai jing kentu ibarit na kaliang ka jonga. Bakum ki player kabadeng kong kalong ba pidon kam ke disiplin kata kadai kabadeng kong kata kadai kabadon kam la kadai hagapor bilek kai lane hagapor ba milek kai ru kabadon kam tam ki player kadai ke disiplin kabaar kabadon kam ingi player kalong ba trash tam kata kadai kabadon kam ha mangi kum ki player ngidon kam man trash tam hakini ki arsngi ki blalait no ngadang kali football secretary jongi jong ka Maukar Sports Club ngonga namar berselap ka badeng laduk men cisngi menen dia praktis na mapolo iyong dia praktis kum ka Maukar Sports Club dia praktis ti hapdeng jong slap hapdeng jong katu jing kriat dia praktis katu ka penpau ya ke penpau ya ke jing stress hitam ke jongki ke penpau ya ke disiplin ke jongki ti kum ki player kumala ong mene bangidon kam mo bandon ke disiplin bat kum juro ke jing trash hitam bat kumal ong mene lapen kan mau mene ba menta ke jing lek kai kam dei shu tang man shu lek kai som ha kum tu kala dei ke jing lek kai mo kum kala dei ka profession ha ke jing im ke jongi kum ki kena samla sakane ka than ke be ke jongi ngidon bun ki samla ki bedon kasap ngani thu ipi nang ni number don ngidon ngadon way ubolong ko para jonga ushin sok tung ngatrai pi itu yushin bolong ro ko para jonga but pitip yushin mentau don hae lengba ka football ushin yo kam po AG accountant general office hang tai shelo but lada pi pek lada pi kemi ya ke jinglong ke jing im ke jong u udai beri bolong disiplin udai beri ba maintain ya lade naduk kabam kadi kanu kabenta ha kabidai bat kejing im sibet joku te nakaliang jonga ka Singapore ngakerpat sisin yakini ki player ki bapoy syakathong ha ka ke janmi kumala ong mene ba pidon ka sap bat nakaliang jong ngiru ka Maukar Sports Club let's say ha ka Senam ban 1 abang indon ka trial mo ngin khot so bhai pi ba pinwan syaka trial ke jong pi ngadon ni ba aman bahawar jeri beri in charge secretary jong football bat kum juro nak benta ka trial nak senam syaka senam bat ngin khot so bhai pi ba pinwan ban trial nak team ke jongi bat ngin jit ro la dalong ka bala nak kaliang ke jongi
kenang ban yo ban kentiu ya pi om tang ba pi ni lekai hang ni hamerdon henry ba pi ni oro ban lekai sete si shlo kata ka de ke jing tmu ke jongi kalong bang kentiu yi kini samla jongi ki bedon sakani ka than ribhoi ke jongi hak bi de bat ka kam lekai te nakaliang jonga ngam pen slam shu se sin ka kwa ban ai kublei ya ka unit hang ni hamerdon ka bala pria ya ka de ka tournament Baka ni ka tournament nadu ka segi ka pli kalalong ka tournament ka job bat haga ni ka por nga congratulate ru ya ka team ka bala poi sa ka jingjob bala de champion jonga ni ka tournament nga kermen skam ba pinang la ban le ha ha ki jing le kai ki bandang wan tang kini ki kentien ki kendiat to blame da kerku ya pi ki player ki be le kai ki ni ki janmit blame da kerku ya ka seng hi kamtam ka unit hang ni bat kum juru ya ka central body kinokit kam jong seng hi baro kublai sibun de kublai si hajargo de kum ke jing yadon menta ka ni ka por na kaleng jong aro nga kwa apan shu ai sumobha sakaliang jong ka unit hang ni kerpat iba shining mo ban semi ni jing ai berit jonga nakleng jonga mo kum kum dan menta